Kani ko All India Radio Shillong ki khubor man pule do Elma Arwar. Kimat bakong san jong khubor man taga step kilong penjari curfew ke sarkar Meghalaya hanong ba Shillong hadin ka jingja ka basngosi ha ichamati Shilam. Poi ka jing thap vote hado prapway point khandai na shispa ha ki election chitang samoy jong ka MDC Langren constituency. Larake ya ka National Science Day hanong ba New Delhi bat ha ki wei de ki jalla jong kari bat da ka jingsong kalan mungor ka ba jarjar perlong kinong sung ba pher ka nong ba Shillong ban persya ya ka jingya umsnam hanong ba New Delhi. Ki khubor ki babanya ha Meghalaya la penjari no da curfew hanong ba Shillong bat lakhang no ru ya ki board internet hadin no jing sha penyap jong wei udukhot ka khasi students union kani ka curfew ka wala sedang nadu chpobje min mit bat ka ban kut no ha ka por prabje min step menda ka sni hadin ba district magistrate east castle district ila penjari da ka section shispa south CRPC nadu hinin ka jenmem Katelong khubor kaya thu bahinan kasni kaladan kajing yaklumar hapdeng kedekhot ka KSU bat ki suba poiber na Bangladesh ha ichamat ti ka ha papo ka sila constituency ha ka bana kani kajingja uwe udekhot ka KSU ulaklat no hadin kani kajingja na kaliang ka sarkar jilla Meghalaya kala penlong ya kajingya kendo ka bakir ki hapdeng umentri rang ba ka jilla Meghalaya umentri kampo yang ka jilla lembat ki DGP bat ki DC jong ka jilla umentri rang ba ka jilla Meghalaya ukonrat ke sama ula pentip ba ka sarkar kala thung da ka inquiry committee wat banyak halor kani ke jingja bat ula pentip baga sarkar kelapa perton CAPF pentek lakam ya kani ke jingja ukon rat sangma ula kenturu ya kipat ba bakin long ki bajai ha ka baga sarkar kala simkhia ban wanra byang ya ka songsuk songsan ha ka jelam ka jingnai thep vote halangren constituency na kabenta ke MDC election chiteng samai banjit ya unong mikmat sha ka ki CDC kalakut no haringkat ka jingai ba ya rungti khlem kano ka jingthun ka jingpoi jong kinong thep vote habaro ka wei ka constituency ka longkumba prapway point khandai na ka shisma kabamut na ki arpu khandai hajar laispa anruf nyongut ki bi pawan thep vote ki poi hadu arpu sa hajan ru phungun ka jing thep vote byang halangren ka long hadin ka jingkhlat no UMDC uba nasar marwen kibaya khon na kani ki election chiteng samai ha kalangren constituency ki kenthup ya laingut ki kertong bat kita ki long UMLA karanikor uba Pius Marwen na ka UDP uba kit borlang nongrem na ka NPP bat uba Jotin Khadosaw na ka seng Congress ka jingyo yo ki vote kan long ha kalai tarik ulber mentausnem U President Gari U Ramnath Kovind ulaong ba kajing mentoy jong ki jingwat banya sense kinong kajing mentoy anda kilapoy siya kijaka puli kibatang dunabham haba ajing kren ha kajing rakhe yak National Science Day hanong ba New Delhi kablalong hinin kasni U Ramnath Kovind ulawer kipat ba bakin pinbha yak kam science ha kari Uniyo President Gari ulaong ru ba ka science kadai ban tray na kabenta upat ba da kajing no sinyang jong ki kampenroy U Ramnath Kovind haba kren halor kamat padeng kabalong Women in Science ulaong ban penslor ya kikinthai ban beteng ya kijing puli ha ki banta ba kham jorong ha ka science ula penheru ya kijing nikmat kikinthai sha ki Central University kong ki visitors nomini Ramnath Kovind ula ongru ba sarkar consortium mikilat kilinti ban pinkiu ya kijing puli ha ki banta ki ba kham halor ba kijing aikam ya ki kadan ki ba he kham tam ya kikinthai kum shibanta ban pinram ya ka jingi umsnam ha Delhi ki nong song snong jong ki banta ba pher ka nong ba Shillong hin kasni kilai mi lang da ka jinga tali ban pin saphriang ya khubol jingsuk bat khubol jing in da kispa ngut kipat ba na kijai benri ba pher kilaya lumlang ha Don Bosco Shillong ban pelong ya ka jing klan mongor ka ba jarjar ban pin paw ya ka jing persya jong ka jingi umsnam ha Delhi ka bala sim hadu apungut kimin simriu u Dr. Kamaljit Singh unong song snong ga nong ba Shillong ulong ba kipat nong Shillong kidai yang kawai ban persya ya kajing umsnam hakari bat ula penamru ya kajing jak balaja Delhi dangshen ikong Angela Rangat ibla lam khmat ya kani kajing persya ka barjar ilong bawat lamaki kijingai na kajing ja henry kidai pat bandon ya kamen sim para breu khamtam lele ban persya ya kani kajing ja Delhi ikong Angela ilong ru bagi de banlong gi ba husiar bat banlong ru bala pengkre da ba banlong ya bun teli shu ki program kani gadai ko All India Radio Shillong ko bolam shpi ya khubor ka National Science Day arajar arpo larake henen kasni ha ICAR RC jong ka North Eastern Hill Region Umiam Riboy District u Dr. BK Kanpal Director ka ICAR RC Umiam ulai ka lecture halor ka jingdon kam ka science ha ka imlang ka salang ha kisni jongi ya ka CV Raman lecture halor ka phang mitigation human elephant conflict la ai the elephant expert ibalong ru inong yo pat masri i Dr. KK Sharma ha ka jingkren ka jongi i Dr. Sharma
lapan pau ya ka jingdon kam man penne pensa ya ki hati lembat ki jakasa ki jongki u Dr. PLN Raju Director ka North Eastern Space Application Center Umyam ula ajing kran kerpang ha ka ni ka National Science Day halor ka phang ka balong Space Science and Beyond ha ka ba ula pen pau ya ka jingdon kam ban pinslor ya ki khon samla ban pinmi ya ki ki kam science ki batmai ha ka ni sni la samru ek khusnam she ki nong job ha ka jela ka ba pher jong ki school ki bala wan manya shim benda u menteri ka koi kakhya jong jella meglia uba hek hinan gasni ulabo nong mau nong rem bante ya ka Ayush Hospital bat ka wellness center ka basan pho jinthia ho umtrei ribai dusrek uba hek haba ajingkran ha ka ni gasni ulong bak sarkar jella ka kwa ban pin kieu ya ka koi kakhya ha ka jella bat ula benrap ru ba ka ne ka Ayush Hospital bat ka wellness center ho umtro kan pin em ya ka jing sumatun rai uba hek ula pentip ru ba ya ka ni project on sependap no ha ka asnem bat ula pentip ru ba ka sarkar kadon bon ba ki scheme jong ka kwat ka khya bat ka waina pedeng kini ka dei ka Meglia Health Insurance Scheme ne ka MHIS nakaleng uba Jason S Maulang MLA ka umsning haba ajing kran lang hani ka sngi ulapan paw ya ka jing sngow kermen da ka jingte ya ka Ayush Hospital ha ka ne ka jaka bat kan long ka jingker khu ya ki pat ba ka ne ka than hi lambat ya ka district bat kumju ru ya ka jelahi baro ka wei kum shibanta ya ka jingla ke dap reus nem ka RKSK Hameglia ka office jong ka district medical and health officer ka West Giant Hills District hanin ka sngi kala penong ya ka youth festival halor ka pangpadeng ka balong adolescents toward wholesome growth but kani ka youth festival kala long has aim jingsuk higher secondary school amlarem haba play ya kani ka youth festival uba ke poshna ulakin tu ya ki khna school bikin de ban burom ya ki me ki pa ki nong hi kai lamba ki bala he lasan but ki de ru ban care na ki social media nakliang uba MK Augustin Yano district coordinator West Giant Hills haba ajing kran lang ni ka sngi ulong ba jing thmu bakmat jong kane ka program kanong ban ai jing kai ya ki samla lod ka conference ka ba asni jong ki NCC ka North East Region ka long ha ka arfnyo bat arpupra tarik urempang ha North Eastern Regional Directorate Shillong ha ka bala don hadu praga kenhun kentup ya ki group commander na Shillong Gauti Tezpur Impal Silchar Dibrugarh Kohima bat Jorhat ya kani ka conference lapanya da Major General u Bipin Bakshi VSM ADG jong ka North Eastern Region Directorate Major General Bipin Bakshi ula ai khublei ru ya borok ki group commander halor ka jini simenta ka basesho jong ki NCC ka North Eastern Region ha ka Republic Day arja arpho ka bala yora ya ka nam jingjob ha ka Republic Day competition ka bala sedang nadu ka sitarik ukala lingkot hadu ka arpho pratarik ukala lingkot hanong ba New Delhi u commissioner ka transport ula pentip pa ba ban ka dan ka jing perking ka ba bha na ka benta kitu kinong nya kali ki patumi ya kitidem ka bajur bha bat ka bakta pat ya kamaryang kumda ka tanat transport ka khot ka weri upat ba balada kilap ya kinu ki kali ki papinmi tidem ka bajur kila ban shunduri ya kita ki kali bat pha sha WhatsApp number jong kitanat district transport department khnang bala pinchnom ya kini ki papin khen an kat kum ka an bala में कोई प्रथा भेद नहीं सत्य सबके लिए समान है kelas dang hanong ba Impal ha Manipur hinan kasngi kane ka fair kala balapan long da ka rural development bat panchayati raj jong ka sarkar jilla Manipur ka balahap hapo ka National Rural Livelihood Mission bat kane ka fair kan beteng hadu ka pratarik ulubayar mentaus nem ya kane ka fair lawan ban play da umentri ka panchayati raj jong ka State Rural Development UTH Biswajit Singh haba ajingkran ha kane ka program u Biswajit ula pentip ba kane ka fair kanlong ASEAN ha chisnem ubis wajid ulong ru baka National Rural Livelihood Mission lapan rekam hakikat tu kat niki blok jongka tengnupal bat ke Imphal East lemba ke mission training la ajing kai ya bon ki kenthei banyarap ya ki omtang ban seng ya ki self help group bat kumjuru ban thau ya ka village level federation Shoban tungkut ya khubo se sen kimat bakongsan penjari curfew ke sarkar Meglia hanong ba Shillong hadin ke jingja ke basnosi ha ichamati Shilam poi ke jingthap vote hado prapwe poi khandai na ka sisma ha ke election sitang samai jong ke MDC Langren constituency larkhe ya National Science Day hanong ba New Delhi ba la kiwei de ke jilla jong kari bat da ke jingsong klan mongor ke bajar pelong ke nong ba Shillong ba pair ke nong ba Shillong ban persya ya ke jing snam ha
nong ba New Delhi katuk khubor ki lakut ki bawan shiphi nak studio jong ko All India Radio Shillong but sakin dia pon se so but ka Delhi station nak manda ki khubor khatin Hindi ha ka por prabaji but khubor ha khatin phareng ha ka por prash pawam kani ka dei ko All India Radio